Khublei ïa phi baroh sa shisien, ka janmiet kaba suk kaba kmen ïa phi iwei pa iwei. Ha kane ka por ngi pdiang sngewbha ïa phi ïa kane ka program ba kyrpang lyngba u SASCOM. Bad ngi tip ba mynta ka sngi ka pyrthei baroh kawei ka rakhe ïa ka sngi pynneh mariang lane ka World Environment Day. Te ki bun ki jingkyrkhu ba U Blei u la ai ha ka jingim jong nga jong phi. Bad ka jingkyrkhu kaba kham khraw tam kaba u ai ka dei ruh ka mei mariang, ka paralok kaba jan eh na ka bynta jong nga jong phi bad kaba ngi donkam man la ka sngi. Te ban ïa kham ïa shai halor jong kane ba kum shi bynta kum ka jingngeit Khristan jong ngi, kaei ka bynta ba ngi dei ban leh na bynta ka mei mariang. Bad kane ngin sa ïakren halor ka shithi sharai jong ka Kpa Bakhuid ka Laudato Si. Ban sa pynshai ha ngi da i Reverend Father Jimmy Marngar, iba dei i Chancellor jong ka Shillong Archdiocese. Father, ngi pdiang sngewbha ïa phi, khublei shibun ïa ka por ba kyrpang jong phi. Khublei shibun ïa phi Bah Hilarius, bad khublei shibun ïa ki team jong ka SASCOM, nga ai khublei ïa phi baroh ba phi la wanrah sha ki paid ba ïa kane ka program. Khublei ruh ïa ki paid kiba ïa sngap ïa kane ka program jong ngi mynta ka janmiet. Sa shisien khublei shibun ba paidbah ngi ngeit skhem ba phin ïa shong, phin ïa sngap ïa kane ka jingïakren kaba donkam bha, kaba ka long ka bynta jong nga jong phi ka jingim ba man la ka sngi ban sumar ïa ka mei mariang. Ngan phai na beit sha ka phang. Bad ka phang ka dei halor jong ka ba ngin shim ka jingkitkhlieh ban sumar ïa ka mei mariang. Ka jingkylli ba nyngkong na bynta i Father Jimmy, ngi kwah ban tip halor jong kane ka Laudato Si. Kaei ka jingmut jong kane ka Laudato Si, dei ka shithi sharai jong ka Kpa Bakhuid? Father. Kane ka Laudato Si ngi tip baroh ka dei ka shithi sharai jong u Kpa Bakhuid Pope Francis, kaba kren ha ngi halor ka kamram lane ka jingdon ka jong ngi, ka jingkitkhlieh ban pynneh pynsah, ban sumar sukher ïa ka mei mariang. Ïa kane ka shithi sharai u Kpa Bakhuid u la ai naduh u snem 2015, kata ka 24 tarik jong u bnai Jymmang. Te ngi tip ba mynta ka la dap kumba 6 snem ei ei. Bad ha u bnai Jymmang ka don kata ka jingrakhe kaba kyrpang ïa kata ka Laudato Si Week. Bad mynshem snem baroh shi snem ruh ka dei ka Laudato Si Year kumno. Te kane ka shithi sharai ka jong u Kpa Bakhuid la sot bad u Kpa Bakhuid u la ïoh jingpyrsad mynsiem lane ngi ong inspiration na ka canticle jong u Francis Assisi Bakhuid, kaba ong kumne: Praise be to you, my Lord, through our sister Mother Earth, who sustains and governs us, and who produces various fruit with colored flowers and herbs. Ngi tip hi ka jingim ka jong u Francis Assisi Bakhuid, u dei u briew uba ïajan, uba ïaieit, uba burom bha ïa ka mariang. Nangta daw u ïohi ïa ka mariang kum ka hynmen, kum ka kmie. Nangta daw u khot ïa u bnai, u mo Sister Moon, lane mo ka sngi, Brother Sun, lane u khot ïa ki mrad ki mreng kum kiba don jingim, kiba ïajan bha. Kaba mut u don ïa kata ka jingburom, ka jingïohi, ka jingpynneh pynsah khamtam ban sumar, ban ri, ban sumar sukher ïa kiei kiei baroh kiba don ha ka mei mariang. Te na kata ka daw u Kpa Bakhuid Pope Francis haba u shah jied Pope ïa lade ruh u la jied na ka kyrteng jong Francis Assisi kum u nongda. Namar u sngewthuh shai kdar ïa ka jingïeit, ïa ka jinglong sngewrit bad khamtam ïa ka jingïajan ka jong u Francis Assisi bad ka mariang. Te shisyndon u Kpa Bakhuid u la thoh ïa kane ka shithi sharai sha ki paid baroh, ki paid Khristan kylleng satlak pyrthei, bad sha kito baroh kiba don ïa ka mon babha ban don ïa kane ka jingthrang, ka jingïajan bad ka mei mariang ban pynneh pynsah ïa ka na kata ka jingbha hi ka jong ngi. Na kata ka daw u Kpa Bakhuid u sdang ïa kane ka shithi ruh u ong ba kumne: Ka hynmen jong ngi ka mei mariang ka pyrta ka lynñiar sha ngi ba ngi la pynsniew bad pynjot ïa ka da ka jingbym sumar bad da ka jingpyndonkam bakla ïa ka. Ngi la long kum ki kynrad jong ka mei mariang ban pynjot katba mon. Ka mariang ka ud bad ngi la klet ba ngi ruh ngi long tang pum pum jong ka khyndew. Te ha kane ka shithi sharai u Kpa Bakhuid u kwah ban pynkynmaw ïa ngi ba ma ngi baroh ngi long shi bynta jong kane ka mei mariang bad ngim lah ban pynjakhlad ïa lade na ka mei mariang. Na kata ka daw ka wan ka kamram jong ngi ban pynneh pynsah, ban sumar sukher, ban ïada ïa ka mei mariang. Ngi nang ïaid shuh shuh bun kiei kiei. Te katkum kane ka Laudato Si, ha kano ka rukom la pynjaboh ïa ka mei mariang, Father? U Kpa Bakhuid u ai shibun kiei kiei kiba ngi lah ban ong ba la pynjaboh ïa kane ka mei mariang, ba ngi tip hi na ka jingpynjaboh ïa ka lyer. Mo, da ki tdem kali, da ki jingthang jaboh plastik, ki jingthang pathar ki khlaw, ki jingmih tdem na ki karkhana ba bun jait, ka jingthang bom pataka ha ki por ki jingleh niam, mo, ki por ki jingleh niam bapher bapher jong ki kino kino ki jingïakynduh lang, mo. Nangta ka jingpyndonkam, ka jingthang ki rnga, mo, ha ki jingshet ki jingtiew. Bad bun ki jingpynjaboh ïa ka lyer. Bad ngi tip ïa kine ki pynwanrah pynban ïa ka lyer kaba sniew. Ha por India jong ngi phi ïohi, jan poi poi bnai November, December, kum ha Delhi bad kiwei ki nongbah, kano ka jingsniew ka jingjaboh ka lyer. Bad ka long ba ma na ka bynta ban ring mynsiem, na ka bynta ban, mo, ba long ba ma na ka bynta ka koit ka khiah hi ka jong ngi ki briew. Na kata ka daw ngi ïohi poi poi kum kito ki por ki bnai ka jingthang ïa ki ñiut, ka jingthang ïa ki skum kba, ka jingthang ïa ki bum, mo. Kum shane sha ngi ruh ngi thang ki khlaw ki btap, ngi thang ïa ki dieng ki siej, bad kano ka wanrah ka jingjaboh ïa ka environment lane ka mei mariang hi baroh kawei. Bad kane ka wanrah jingma pynban ïa ngi ki briew ba ngi ring mynsiem. Ta ka don ka jingpynjaboh ruh ïa ka khyndew. Kpa Bakhuid u ai ngi ba ka jingpynjaboh ïa ka khyndew ka wan ha ki bun ki rukom, ka jingtih pathar, ka jingtih dusmon ïa ki marpoh khyndew, ka jingtih shyiap, mo, ka jingtei kiba ha rukom, nangta ka jingpynjaboh ïa ka khyndew da kaba ngi, mo, lem bad ki jingshna ki ïing ki sem, ki karkhana, ki jingtei kiba ha rukom, ka jingpynpra. Bad bun kine kiei kiei ki wanrah ïa ka jingma, ka jingjop. Bad teng teng ba wan u jumai, u khynñiuh jumai, ngi ïohi katno ka jingjulor, ka jingjulor jong ki jaka, jingjulor jong ki bun bah ki jaka. Na kata ka daw ba ngi phai wat hangne ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi ruh, bun ki jaka phi ïohi khyndew la tih, mo, ki shyiap ki tih maw, tih ki baroh khoit. Bad kano ka wanrah ïa ka jingjot ka jingpra. Nangta ka jingpynjaboh ïa ka um, mo, ka um ruh kano hateng hateng phi peit ka wah Umkhrah, mo, kano ka jingjaboh, phi peit shapoh dump site, kano ka jingjaboh, da ka jingbret ïa ki plastik, da ka jingpyntuid ïa ki painkhana, da ka jingpyntuid ïa ki karkhana, ki jaboh kiba mih na ki karkhana. Bad ha kato ka rukom ki ïap ki khñiang, ki ïap ïa ki baroh khoit. Bad haba kut ki ïap kine ki doh um, bad kaba ktah bha ka long ba hateng hateng ngim ïoh shuh ïa ki um kiba khuid ban dih, ïa ki um kiba khuid kiba dih, ba lah ban dih, bad kane ka ktah pynban ïa ka koit ka khiah ka jong ngi. Bad nangta ka jingpynjot ruh ïa ki khlaw ki btap, mo, ka jingpynjot ïa ki khlaw ki btap, ki dieng ki siej, bad ka jingthang ïa ki khlaw man la u snem. Phi ïohi kylleng sawdong ka pyrthei, ka mariang ka wut, namar balei, ki khlaw la pynsyllen, ki khlaw da ka jing, mo, da ka jingthang pathar, phi peit sha America, phi peit sha Australia, kine ki snem kiba la leit noh. Bad kine ki ri lum Khasi jong ngi poi poi por tlang ha ki bnai February, March, April, ngi thang khlaw, bad kumta ter ter. Nangta kane ka rukom jingthung ka jong ngi ba ngi khot kata ka jingthung jhum lane ka jingrep syrti ba ngi ong, mo. Shu pom pathar ïa ka khlaw, ngi thang, nangta ngi thung shisynthiang, bad hadien katu ngi la ïeh noh. Te ka la sniew, bad ngi la duh noh bun ki khlaw ki btap, ki dieng ki siej, bad ha kaba kut ka wanrah ka jingma kaba khraw, namar bun ki khñiang, bun ki jingthung, bun ki jingri jingdup, khamtam ki sim, bad kumta ter ter ki la jah noh, ki la ïap, bad kim ïoh shuh ïa ki jaka ba kin shong ba kin sah. Te na kata ka daw ka wanrah ïa kata ka imbalance ba ki ong, ka mut ka jingnoh tarajur shiliang, ka jingbym bit bym biang na ka daw jong ka jingïap jong bun ki khñiang, jingïap jong bun ki jingthung kiba dei ki kynbat dawai bad kumta ter ter. Jingma. Te kaba bakhuid ka kine ki sngi halor ka khubor ba wai u ong ba ngi don ka jingkitkhlieh kaba khia bha na ka bynta ka lawei. Te phi lah ban batai kham bniah kiei ki jingma kiban mih hadien habud lada ngi kum khun bynriew ngim sngewthuh, ngi dang ïai bteng ïa kane ka jing pynjot ne pynjaboh ïa ka mei mariang. Kaba pynjaboh ïa ka mei mariang, kaba kynthup lang hi kyllum hi ïa baroh. Mo, naduh ka jingpynjaboh ïa ka lyer, ka khyndew, ïa ki dieng ki sei, ïa ka um, ïa ki wah, kumta ter ter. Bad ha kane ka rukom bunsien ka wanrah ïa kata ka jingshit kyrang, ki ong ka global warming. Mo, Pope u la pynkynmaw biang ïa kane ka jingma kaba ap, ba kaba jot kine ki baroh khoit ka wanrah ïa kane global warming. Lane kata ka jingkhluit, ka jingshit kyrang jong ka pyrthei hi baroh kawei. Bad kane ka wan ka lynshop ha ka dur jong ka jingduna u slap, mo, ka jingduna jong u slap, ka jingrang tyrkhong ka bneng, bad kita ki lum thah ruh kin sdang ban um. Bad kin ong ba kawei ka por ka pyrthei ruh ka lah ban tap lup da ka um baroh kawei. Nangta ki jingsniew jong kine ki jingma kiba ap ïa ngi ki long, ngi ïoh ki jingpang kiba laiphew jait na ka lyer ka bym khuid. Ngi ïoh ki jingpang kiba bun jait na ka jingbym khuid jong ka um kaba ngi bam, kaba ngi dih. Ngi ïoh ka jing, mo, nangta kane ka wanrah shibun ka jingjulor ha ka mariang, ha kaba ki briew ki nang roi shuh shuh, namar katba nang mih ki por ngi nang shna ïa ki nongbah kiba pher bapher. Te kane ka jingshna, ka jingtei, kumta ter ter, ka nang wanrah pynban ka jingjot ïa ngi ki briew hi kumjuh. Nangta daw ka jingnang jingstad jong ngi, ngin shna kiei kiei baroh khoit, kita ki nuclear bomb, kita ki biological weapons, kiba ngi, kine ki la long pynban ki jingma na ka bynta jong ngi. Namar haba kut ngi pyndonkam ïa kine, ki pyndonkam kylla ïa ngi, ïa ka jingim ka jong ngi. Nangta daw ka jingïalam ruh sha ki kynja sor, khamtam phi ïohi ka jingdheng ki kali, mo, ka jingbun ki kali, ka jingdheng ki kali, ka jingbym don shuh kine ki jaka kiba jyrngam, ka jingduna noh ki jaka ban ïaid kjat, ki jaka ban ïalehkai, mo, haba kut ka wanrah ïa kaba ktah hi ïa ka jingim jong ngi ki briew. Bad kiba kham shah ktah shuh shuh hi ka dei ki briew kiba duk kiba toi, namar ba ki ïoh pang kim lah ban sumar sukher, kim lah ban ïoh ka pisa ban sumar sukher. Kiba duk kiba toi kim lah ban ïoh ka jaka kaba bit kaba biang, mo, ka bam ka dih, ka um kaba khuid, bad kumta ter ter. Te nangta daw ba wan ki lynshop ki jingeh, ba lynshop ki jingma kiba ap na kane ka jingpynjot ïa ka mei mariang, ka wanrah hi ka jingjynjar ba kham kyrpang eh na ka bynta kiba duk kiba toi. Te Father, shi bynta kum ka jingim Khristan jong ngi, bad ngi ngeit skhem ruh ïa kaba thoh ka Baibl, ka ktien jong U Blei, bad ki jinghikai jong ka balang. Ngi kwah ban tip ruh kaei ka bynta jong ka Baibl ba ïadei bad kane kaba don, phi lah ban batai khyndiat aïu ka ktien U Blei ka kren halor jong kane ka jingsumar ïa ka mei mariang. Kane ka Laudato Si, Pope Bakhuid u la pynshong nongrim tynrai ruh ha ka jingthoh bakhuid hi. Bad u Pope Bakhuid ha kane ka shithi sharai u la ïalam ïa ngi ban puson na ka jingthoh bakhuid na kitab Genesis hi, ba U Blei u la thaw ïa kiei kiei baroh. U Blei u la thaw ïa ka bneng bad khyndew, u la thaw ïa ki um, u la thaw ïa ki wah, ïa ka ryngkew, ïa ka duriaw, u la thaw ruh ïa ki sim ki doh, u la thaw ïa ki mrad ki mreng. Bad ynda u la dep thaw ïa kine baroh khoit, u ïohi bad u shem, u ong ka long kaba bha. No, kaba mut baroh kane ka pyrthei, baroh kiei kiei baroh kane ka pyrthei ki dei ki jingthaw ki jong U Blei. Bad u ong, it is very good. Kaba mut ki jingthaw ki jong U Blei, ka mei mariang, ki sim ki doh, ki mrad ki mreng, ki jingthung jingtep, ki jingrieh jingduk, ki puit ki khñiang, kiei kiei baroh khoit ki long kiba bha. Bad khatduh ïa wai U Blei u la thaw ïa u briew. Bad u ong, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur ka dar ka jong ngi hi. Kaba mut aïu kata ka jingthaw ka jong U Blei ïa ngi ha ka dur ka dar ka jong u? Ka mut ka jingthaw ka jong U Blei ïa ngi ha ka dur ka jong u, ka mut ba u ai ïa ngi ryngkat bad kata ka bor sngewthuh, ka bor shemphang, ka bor pyrkhat, bad ka bor ba ngi lah ban don ka jingïadei kaba jan bad U Blei, ka jingïadei kaba jan para briew, bad ka jingïadei kaba jan bad ka mei mariang ruh kumjuh. Kaba mut U Blei u la ai ngi ka bor, ka mut ong noh u la ai ngi ïa ka jinglong kynrad. Te dang ta ka daw, ynda U Blei u la dep thaw ïa u briew bad ka briew, u la ong ïa kine ki kyntien. U la kyrkhu ïa ki bad u la ong, to nang kha, to nang roi, to pyndap ïa ka khyndew bad to pyndem ïa ka, to long kynrad halor kiei kiei baroh. Kitab Genesis ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot 8. Ka mut U Blei u la thaw ïa u briew bad u pynlong kynrad ïa u. Ka dei ka jingpynlong kynrad ka jong U Blei ïa ki briew, teng teng la don kiba sngewthuh bakla noh ban ong namar ba ngi dei kynrad ngi lah ban pynjot, ngi lah ban katba mon. Em. U kynrad barabor u sumar, u ïada, u pynneh u pynsah. Na kata ka daw ka jingpynlong kynrad ka jong U Blei ïa ngi ki briew, kumba ong u pynlong syiem ïa ngi hangne sha la pyrthei. Ka long u ai ruh artat ïa kane ka jingkitkhlieh, ka jingbakkhlieh, ka kamram ba ngin pynneh pynsah na ka bynta ka jingbha jong ngi ki briew hi, na ka bynta ka lawei pateng bynriew. Na kata ka daw haba ngi ïoh ïa kane ka kam, haba ngi ïoh ïa kane ka jing, kat kata ka dur ka jong U Blei, uba pynlong Blei, pynlong ïa ngi ki kynrad ki syiem, ha ka dur ka dar ka jong u hi, u ai ïa ngi ïa kane ka kam kaba ngi dei ban pynneh pynsah, ban ri ban sumar sukher ïa ka mei mariang bad kiei kiei baroh kiba don ha ka mei mariang. Kam shym mut ba ngi long ki kynrad ban pynduh jait thiaw. U Blei u ong ha ka Salm number 24 ka dkhot ba nyngkong, u ong ka khyndew ka dei ka jong nga. Kaba mut ka khyndew ka dei ka jong U Blei. U la ai ïa ngi na ka bynta ban pyndonkam, na ka bynta ba ngin rep ngin riang, na ka bynta ba ngin tih, na ka bynta ki jingbam jingdih, tang kat ban biang na ka bynta jong ngi. Kam dei ba ngin long ki kynrad ki syiem ban pynjot pynpra, hynrei na ka bynta ban ïarap na ka bynta jong ngi, na ka bynta jong ngi ba ngin ïoh ka bam ka dih, ba ngin ïoh ka kup ka sem, ba ngin nang im bad ki pateng bynriew ruh hadien kin nang lah ban ïoh. Te shuh shuh te ngi phai sha ka jutang ba kaba thymmai U Jisu u don ka jingïajan bha bad ka mei mariang. Na kata ka daw u pyndonkam ïa ki sim ki doh haba u hikai bad u ïalap. U pyndonkam ïa ki dieng ki siej, ïa ki jingthung jingtep. Na kata ka daw ngi shem ki pharshi jong u symbai tyrso, ki pharshi jong ki nongbet symbai bad kumta ter ter. Namar balei? U don ka jingïajan bha bad kine ki, bad ka mei mariang, bad kiei kiei baroh khoit. Na kata ka daw U Jisu u hikai, u ong peit ki sim ki doh, U Blei u long ba ïeit ba sbun, ki sim ki doh kim rep kim bet, hynrei U Blei u ri u sumar u sukher ïa ki. Bad shuh shuh ka jingjan ka jong U Jisu bad ka mei mariang ka long ha kaba ma u u la wan long briew, bad u la shim ïa ka dur ka dar ka jong u briew hi. Namar ma ngi ngi dei shi bynta na ka jingthaw ka jong U Blei, u la buh ha kane ka mei mariang. Te U Jisu ruh ïalade u la shim ïa kane ka jinglong briew ban wan sha kane ka pyrthei ban shong sah ryngkat bad ngi iwei pa iwei. Na kata ka daw namar ba U Jisu u la kyntiew burom ïa kane ka jinglong met ka jong ngi. Na kata ka daw ym dei tang kata, U Jisu ynda u la shah sahnarphna bad ynda u la ïap, la tep ïa u ba u la mihpat. U Jisu u pyndonkam ïa ka diengphna kum ka jingpynim ruh ïa ka pyrthei, u la shah sahnarphna. Namar U Jisu u la kyntiew burom haduh katta katta ïa ka pyrthei ruh kumjuh. Na kata ka daw la pynim ruh ïa ngi lyngba ka diengphna kaba U Khrist u la shah sahnarphna. Te kaba mut ban ong ba U Jisu u pyndonkam lang ïa kiei kiei baroh khoit, Blei u pyndonkam ïa kiei kiei ba don ha ka mei mariang na ka bynta ka jingbha jingmiat ka jong ngi iwei pa iwei. Na kata ka daw dei hangne kein ba wan ka kamram jong ngi kum kita ki syiem, kum kita ki master lane kita ki kynrad kiba U Blei u la thaw ka dur ka dar jong u ban ri ban sumar, ban ïajan bad ka mei mariang, pynneh pynsah ïa kiei kiei baroh khoit kiba don ha ka mei mariang. Kong Father, haba la thung kynrad ïa ngi, ka mut ban pynneh pynsah, ban sumar, ym ban pynjot. Te ka dei shisha Father, ka dei shisha ka kyntien ba shong sbai jong phi. Mynta, kan phai khyndiat ka jingjulor jong ka mei mariang ka shong tynrai ha ki briew. Phi lah ban batai halor ka jingong jong u Kpa Bakhuid halor kane? Hooid, ka jingjulor jong ka mei mariang ka shong tynrai ha ngi ki briew. Phi, ha kane ka juk jong ngi mynta ngi im ha kane ka juk ba ngi khot ka juk jong kata ka consumerism. Kaba mut ngi kwah, ngi kwah, ngi kwah ban ïoh, ban ïoh beit shibun, shibun, shibun kumta. Bad haba ngi ïoh, haba ngi ïoh shipor ngi la pyndonkam, ngi la bret. Ngi ong ka use and throw culture. Bad namar kane ka jingkwah, jingkwah ban ïoh, ban ïoh, bad haba ngi pyndonkam shiphang ngi la bret. Kaei kaba wan? Ngi donkam ban ïoh nong shibun. Ngi donkam ban ïoh spah, ban ïoh hajar shibun. Ngi donkam ban ïoh shibun ka kamai kajih bad ka jingïoh shibun bad kumta ter ter. Na kata ka daw u Kpa Bakhuid u pynkynmaw ngi, u ong ka shong tynrai ha ka dohnud ka jong ngi ki briew hi. Namar balei? Ngi kwah, kwah, kwah ban ïoh, ban ïoh, ban ïoh. Bad ngi pyndonkam shipor ngi la bret noh. Mo? Kata ba ngi khot consumerism culture, use and throw culture, bad excessive profit. Te ban ïoh na ka bynta kita ki jingpyndonkam ban thied, ban thied, ban ïoh, ban ïoh, ban lum haba kut ngi bret noh. Ngi donkam pisa, ngi donkam ka jingïohnong kaba bun. Te kane ka pynlong ïa ngi ki briew ban ym kheiñ bad ban pynjot ïa ngi mariang. Na kata ka daw ngi don ka jingkiew stet ha ka liang jong ka science, technology, kumta ter ter. Bad khuid u ai ka jingmaham halor kane ruh. U ong, hooid, ka long kaba bha shibun ba ka don ka jingkiew irat ha ki liang baroh khoit, ha ka development, ka roi ka par jong ka ri, jong ki jaitbynriew baroh khoit. Ngi la lah ban kiew irat ha bun ki liang, ngi la shna ki kor ki bor, ki machine, mo, ngi la shna bun kiei kiei ki ban ïarap ban pynsuk ïa ngi ki briew. Mo, ha ka liang jong ka dawai dashin, ha ka liang jong ka science bad technology, ha ka liang ki media, kiei kiei baroh khoit, katno ngi kiew irat shaphrang. Hynrei u khuid u ong, kine ki juh ki tiar ki machine ki lah ban kylla long pynban ki nongshun kiba pynjot ïa ka mariang bad pynjot ïa ngi ki briew ruh. Namar balei? Hateng hateng ka jingpyndonkam ne ki bor ki machine ka shim noh ïa ka jingtrei na ki briew. Ha ka jaka ba ngin don 10 ngut ki nongtrei, ngi buh noh tang uwei nongtrei, khyndai ngut la jah noh. Kim ïoh shuh ïa kane ka bor, ïa ka kam ba kin trei. Hateng hateng, hooid ka sngewbha, sngewtynnat, ngi lah ban pynmih shibun kiei kiei. Ki mar bam mar mata na ki karkhana, kumta ter na ka jingdon jong kine ki karkhana, jingdon jong ki kor ki bor. Hynrei kpa khuid u ong, kine ka lah ban ïalam sha ka unemployment. Namar balei? Ka jingduh noh jong ki briew ïa ka kam ba ki trei ki ktah. Na kata ka daw u ong, ngi donkam ruh ban pynneh ïa ka jingtrei jingktah jong ki briew. Nangta ka jingkiew irat ha ki bor ki soh, kine ki kor ki bor, ka jingshna ki nuclear energy, ka jingshna ki nuclear bomb, ka jingshna, ka jingleh research bapher bapher, mo? Kum ha ka liang jong ka medicine, kumta ter ter, ki dawai dashin ter. Hateng hateng kine ki kylla long pynban ki jingma na ka bynta jong ngi ki briew. Mo? Na kata ka daw kum ki nuclear bomb, ki biological weapon, kine ki lah ban pyndonkam ïa ngi ki briew hi. Ka jingshna ki rocket bapher bapher ha ki thma kumta ter ter, haba kut mano pyndonkam na ka bynta jong no kine? Na ka bynta jong ngi ki briew ban ïap, ban jop, ban pynïap ïa ngi ki briew. Hateng hateng ban pynjot ïa ka mariang, ban pynjot tang shen kine ki taïew ba la dep phi ïohi kito ka thma ka jingïaleh hapdeng ka Palestine bad ka Israel. Katno ka jingjulor. Kito ki dei kiei? Kito ki dei ka development of science and technology, ka jingroi jingpar ha ki liang ki technology bapher bapher. Pynban kito ki juh ki tiar na ka bynta ka jingbha, pyndonkam na ka bynta ka jingsniew, na ka bynta ka jingjot jong ngi ki briew. Nangta sa kawei ka jingkiew irat ha ki liang jong ki science bad technology kaba ktah ka dei ïa ka jingthung jingtep ïa ka rep ka riang. Ngi ong ka jingmushlia palat put ïa ka rep ka riang, ïa ka jingthung jingtep. Ki khot ha ka ktien phareng indiscriminate genetic manipulation. Kaba mut ïa ka jingthung jingtep, la manipulate ïa kine ki start science mynta. Mo, la manipulate ïa kine start science bad ka ïalam, hateng hateng kine ki nongrep ki barit barit hateng hateng ki ïap. Namar balei? Kum ka nuksa. Kine ki wan, kine ki big, kine company kiba heh, kiba heh. Mo, ki shim contract bad ki ai kito ki symbai kiba la shna ki karkhana ka jong ki. Bad kine nongrep barit nyngkong ki ïoh ei, hadien katto katne por, ynda kim don symbai shuh na lade, kin hap ban thied. Namar balei? Kine ki symbai ba la shna ha ki karkhana kim lah ban buh symbai na kaba ki thung ki tep. Te kum kato kato rukom ka ïalam ïa kine ki nongrep ki barit ki barit kiba duk na ba kut ban long dependent ha kine ki factory ne company kiba heh ba heh. Te nangta kane ka jing interfere palat, no, ka jingmushlia palat ïa kine ki jingthung jingtep, ki jingri jingduk baroh khoit ban ïoh pynmih big profit, ban ïoh pynmih ka jingïohnong kaba bun kaba heh kumta ter ter. Kine hateng hateng ki kylla long bih pynban ïa ka jingim ka jong. Namar balei? Ai beit ka nuksa ba ngi ri ki blah, ngi ri ki sniang, ngi ri ki syiar, ngi ri ki hateng hateng ngi inject ïa ki. Lane ngi thung ngi tep, ngi ai dawai ïa ki. Bad haba kut kine na ka bynta ba ngin bam ïa ma ngi, hateng hateng kine ki dawai ki dei kiba ngi ai, ka kylla long bih bad ngim shym pat la lah. Kata ka bih kam shym pat la jah na katu ka jingthung, katu ka jingbam, katu ki doh, kumta ter ter. Haba kut ki kylla long pynban ka bih na ka bynta jong ngi. Te nangta ka daw ka dei ka jingkiew irat na ka science bad technology advancement ka long kaba bha, hynrei ngi dei pat ban pyndonkam bha khnang ba kan ym long ka jingpynsniew pynban na ka bynta ka jong ngi. Nangta ka don sa kawei ka jinghikai Kpa Bakhuid u ong, ka jingpynkhraw palat pud ïa u briew kum u kynrad ka wanrah ïa ka jingmad. Ka jingpynkhraw ki ong anthropocentrism. Kaba mut u briew u long kynrad namar balei? Ka Jingthoh Bakhuid ka ong ha ka kitab Genesis, U Blei u la pynlong kynrad. Te kaba mut ba namar ba ngi pynlong kynrad ïa u briew bad ngi pynkhraw palat ïa kane ka jinglong kynrad, ngi klet noh ba ka jinglong kynrad ka long ban ïada. Hynrei pause ki pynlong kynrad mo ngi leh kynrad ngin pynjot katba ngi mon. Namar balei? Baroh ka long na bynta jong ngi ki briew, ngim kheiñ shuh. Te nangta daw kane pause ka wanrah pat ïa ka jingjot, ka wanrah pat ïa ka jingma ïa ngi ki briew. Nangta sa kawei, ha kane ka juk ka jong ngi mynta ngi don ïa kane ka rukom pyrkhat, ktien phareng ki ong relativism. Pope u pynkynmaw ïa ngi ka jingma jong kane ka relativism, kaba mut ba kaei kaba bha ïa nga, lada ka sniew ïa phi ym lei lei. Kaba mut ba tang lada nga la ïoh nong ma nga, lada ka jot ka mariang ym lei lei. Tang ba ngan ïoh nong shibun, ngan ïoh pisa, ngan ïoh kamai shibun, lada ka jot ki khlaw ki btap, ki um ki wah, ka mariang, ki jingri jingduk, ki jot ki pra, kam lei lei. Hi, na kata ka daw ka wanrah ïa ka jingma ha kane ka rukom pyrkhat. Kane ka jingim ka jong ngi, ka jingshah ktah ka jong ngi ha kine ki rukom pyrkhat jong ka juk mynta. Na kata ka daw Kpa Bakhuid u ong ka jingjot jong ka mei mariang ka shong tynrai ha ngi ki briew ngi. Namar kane ka jingpyrkhat ka jong ngi, kane ka jingkwah ka jong ngi, ka jingkwah ïoh nong shibun, ka jingkwah kwah kwah ban lum ban lum ban lum, bad haba kut ngim kheiñ lada ka jot ka pra ka mei mariang, ngim kheiñ lada ka lyer ka sniew, ngim kheiñ lada ki khlaw ki btap ki jot ki lut, ngim kheiñ lada ki um ki wah ki khyndew ki jot ki pra. Namar balei? Na ka bynta jong nga nga la ïoh pisa shibun. Na ka bynta jong nga ka bha, hynrei ka lah ban ym bha na ka bynta kiwei. Kane ki khot kata ka principle of relativism. Te na kata ka daw kine ki baroh khoit ki shong nongrim ha ngi ki briew hi ka jingpynjot ïa ka mei mariang. Kane ka jinglong ka jong ngi, kaei kaei kaba don ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi, bad ka jingshah ktah ha kane ka rukom pyrkhat pyrdaiñ, ha kane ka jinglong jingman jong kane ka juk ka jong ngi kaba mynta. Pynkynmaw ruh hooid ïa ka jingdonkam jong ka jingkiew ha ka liang jong ka technology, ka jingnang jingstad ka long ba donkam bha. Hynrei ka long ba ma ba lada u briew u rhah bad u ïa makor. Ïa ha kawei ka sngi ngi lah ban don ka pisa, hynrei kam lah ban ai jingim ïa ngi. Khublei shibun Father. Te nga mut nga kwah ban kylli biang ba ka jinghikai jong u Kpa Bakhuid ba ngi lah ban leh ha lyngba ka balang kum ka kynhun, ngi riew shimet ba ngi lah ban leh ei na ka bynta ka mei mariang. Kaba kongsan hi Kpa Bakhuid u hikai ngi ka long ka jingkylla ka rukom im ka jong ngi, ka jingkylla ka rukom pyrkhat ka jong ngi, ka jingkylla ka rukom ïohi ka jong ngi ïa ka mei mariang. Namar bun kiei kiei pyrthei ki kylla, mo, ki kylla na kawei ka por sha kawei ka por. Te ma ngi ki briew lei ngi donkam ban kylla khamtam kumno ngi peit ïa ka mei mariang, mo, kumno ngi peit ïa ka mei mariang. Ha kane ka juk kaba kwah ban ïoh nong ban khwan myntoi, ka jingkwah rhah kane ka juk. Tang ban lum ban ïoh shibun kumta ter ter, khlem kheiñ lada ka jot ka pra ka mei mariang. Kaei kaba lah ban wanrah ïa ka jingsumar sukher ka mei mariang. Kam myntoi ba don ki policy lada kam pat rung ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi, lada ngim pat don ka jingsngewjan, kam myntoi. U Kpa Bakhuid u ong hooid, donkam ki policy na ka liang jong sorkar, na ka liang ki bor bahalor, donkam ban don ki policy ban shna ba kumta ter ter. Hynrei kam biang lada kam pat wan hi na ka jingkylla ka jong ngi ki briew. Namar ki don ki policy, ki rule, ki aiñ, ki kyndon ba ngim, kum kumno sa ïa phi, ngim dei ban pyndonkam plastik, ngim dei ban thang khlaw, ngim dei ban kumta ter ter, ngim dei ban tih ïa u ïong parthar, ngim dei ban pynjot ïa ka mariang kumta ter. Ki bha suda kita, mo, bad lada lah ban pynshitom kumta ter ter. Hooid. Hynrei lada kam pat rung ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi, kam pat wanrah ka jingkylla, ngin sa leh abri, ngin sa pyndonkam tuh, ngin sa leh tuh, ngin sa leh jar jar. Bad ngin ym lah, bad na kawei ka por, kawei ka por ka mei mariang ka nang ïa jot, ka nang ïa jot. Na kata ka daw u Kpa Bakhuid u ong, ka la dei ka por ba ngin don ïa kane ka jingsngewthuh shai kdar ba ma ngi ngin kylla ka rukom im. Ka jingim kaba ngi beh ïa ka rongphong, ka jingim kaba ngi beh ïa ka spah, ha ka jingkwah rhah, ka jinglong kwan myntoi, bad khlem kheiñ ïa ka jingjot jong ka mariang, khlem kheiñ ïa ka jingjot jong ki lum ki wah, ki khlaw ki tap, ki dieng ki siej, ki jingri jingdup ha ka mei mariang. Te na kata ka daw ka lifestyle, ka jingkylla ha ka jingim ka jong ngi, ka lifestyle. Nangta ka jingkylla ka rukom ïohi ka jong ngi, kumba ngi ïohi ka mei mariang tang kaei kaei kaba ai jingmyntoi. Ïa, ngi dei ban ïohi ïa ka mei mariang ba ka long kum ka men ka para ka jong ngi. Ngi ïohi ka mei mariang kum ka kmie kaba ïai pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam jong ngi ha kane ka pyrthei, ba ngin dup im, ba ngin dup lah ban nang ïai bteng ïa ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Na kata ka daw u kpa bakhuid u ong, ngi kum ki Khristan ngi don bok ba ngi don ruh ïa kata ka jingai ei ka jong U Blei, God's grace, kaba rung dohnud ka jong ngi, kaba hikai ïa ngi ba ka jingsuk kaba shisha kam dei eh tang ha ka jingdon jingem ka, hynrei ka jingnang ka jinglah kumno ban im bha lane kumno ban hun wat ïa ka jingïoh iba rit. Bad ka jingkmen kaba shisha kam dei ha ka jingkwah rah kumta ter ter, hynrei ka jingsngewhun ha kiei kiei ba ngi ïoh. Bad kane ka wanrah pynban ïa ka jinglaitluid ïa ka mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. Na kata ka daw u kpa bakhuid u ïai ban bha ïa kane, u ong ka jingkmen kaba shisha kam dei haba ngi ïoh, haba ngi shim, hynrei haba ngi ai, mo. Namar U Jisu u la hikai ngi, kata sien ba phi leh ïa iwei na i para barit jong nga, shisha phi la leh ïa nga. Te ka jinghikai jong U Jisu hi ka pynlong ïa ngi ban ong, mo, ban ong ba ka jingkylla ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi ban pyrkhat ïa kiwei. Lada ïa ki para briew nyngkong ngin pyrkhat ïa ki para briew, ïa ki baduk ki batoi ba kyrduh. Lane kane ka jingïaburom para briew, lada kane ka la wan rung dohnud mynsiem ka jong ngi, ngin sa sdang ban burom ruh ïa ka mei mariang. Na kata ka daw lada para briew ngim pat nang ban burom, para briew ngim pat nang ban ïarap, ban leh bha markylliang, kumno ngin ïohi ba ngin burom ïa ka mei mariang, ngin sumar, ngin pynneh pynsah ïa ka. Nangta kum ki riew shimet shimet, kum ka balang, kum ki kynhun bapher bapher, bad mynta baroh khoit ngi lah ban leh hangne jong i jong i bynta i barit. Kpa bakhuid pynkynmaw ïa ngi kane ba kaba nyngkong, nalor ba ngi la sngewthikna, ngi don ka jinglong convince lane ka jingkylla ka jingim, ka jingrukom peit ka jong ngi ïa ka mei mariang, ïa ka rukom im ka jong ngi. Te ngi lah ban leh ïa kiei kiei baroh ka jingim ka jong ngi. Kum ka nuksa ngi hikai ïa kiwei. Nalor ba ïa lade ngi la sa long convince, ngi la sngewskhem ba ngi kloi ban leh, ngin sa lah ban hikai ïa kiwei. Ngi lah ban hikai ïa kiwei shaphang ka jingma jong ka jingjulor jong ka mei mariang. Ngi lah ban kiar na kaba pyndonkam ïa ki plastik, kiar na ka jingthang pathar ki khlaw ki tap, kiar na ka jingpynsep ei ïa ki um, jingpynsep ei ki bording, ka jingpynsep ei ïa ka bam ka dih, ka jingpynsep ei ïa kiei kiei kiba ngi pyndonkam. Kaba mut ba ngim dei ban shu lum, shu lum, shu lum. Nangta kum mynhynnin ka sngi bad ita ka World Environment Day 5 tarik, ngi thung ki dieng ki siej, mo, thung ki dieng ki siej bad kumta ter ter. Kane kan ïarap ïa ngi baroh khoit, mo, kan ïarap ïa ngi kaba ngi lah ban leh ha la i jong i bynta. Mo, kum ka ri, kum ka la ong naduh mynne, kum ka ri ka lah ban shna ki policy, ki aiñ, ki kyndon baroh khoit kumta ter ter. Hynrei lada kam pat rung ha mynsiem ka dohnud ka jong ngi ka jingkylla, lada ngi leh kito ruh kam myntoi. Namar balei? Ngin sa leh pat ha ri ha ri ha ka por bym ïohi bad kumta ter ter. Hynrei lada ngi la convince ïa kata, ïa lade ngi la sdang ban pyrshang, ban ngin sa lah ban hikai ruh ïa kiwei, sa lah ban leh. Bad da kaba ngi kiar shuwa da i jingleh barit barit, mo, kum ka jinglong phikir ïa kaba bret pathar ïa ki ñiut ki ñier, ki plastik, kumta ter ter, kum ka jingpynlong noh ei ïa ka bam ka dih, ïa ka jingthung jingtep, mo, kum ka jingri sumar ban ym pynjaboh ïa ka um, ïa ka lyer, da kaba thang pathar bad kumta ter ter. Na kata ka daw kine baroh khoit ngi lah ban leh ha i lai lai bynta, ha ki kynhun bapher bapher, ha ki jinglong bapher bapher, kum ki kynhun barit barit. Bad kaba kongsan hi ka dei ban sdang na nga shimet shimet, khnang ba ngin lah ban leh ïa kane. Ba ngi lah ban pynkylla ïa bun kiei kiei, ba nyngkong tam ruh ka dei ban pynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat. Bad kaba ngi lah ruh, kumba phi ong mynta, shimet shimet. Ka jingkyrpad ka long ba sdang shuwa na la ki ïing ki sem la jong. Namar bun sien ngi ïohi ruh ba ki briew ki bret ïa ki ñiut ki ñier tang la lait na ki ïing ki sem la jong. Kim khuslai, kim pyrwa, kim poi sha nala ne shano shano shi ïing briew. Hangne pat nyngkong duh ngin shim ka jingkitkhlieh ban pynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat la jong na kaba ngi phikir ba kito ki ñiut ki ñier kiba ngi lut na ki ïing sem kam dei ban pynjaboh ban ktah ïa ka mei mariang pat. Te lehse dang ïakren bun kiei kiei ba ïadei bad kane ka phang ka nang jrong bha bad kaba ngim lah shuh ban pynkut ïa lehse Trai Father. Te ngin pynkut ïa i por ba lyngkot khyndiat. Ïoh lehse phi dang don ei ei ki ktien pynkut ne ka jingkyntu na ka liang jong phi sha ki paidbah, sha ki para nongshong shnong baroh. Nga kwah ban ong kumne, kum ki Khristan ngi don ïa kane ka jingkhot bad ka jingkitkhlieh ban long ki nongïada ïa ka mariang bad kaba long ka matti jong U Blei hi kum u nongbuh nongthaw. Te nangta nga ban biang ïa kaba nga ong mynne ba U Blei u la pynlong kynrad ïa ngi ban sumar sukher ïa ka mei mariang. Ym ki kynrad nongpynjot, nongpynpra, nongpynjaboh ïa ka mei mariang. Ngi donkam ban kylla ka rukom pyrkhat bad kumno ba ngi ïohi bad peit ïa ka mariang. Ym kum kaei kaei kaba ngi lah tang ban pyndonkam, tang ban exploit. Hynrei kaei kaei kaba ngi don ka jingïajan, ngin ïohi kum kata kaba sumar sukher, kum kata kaba ai ïa ngi bun kiei kiei ba ngin ïaineh ha ka jingim ka jong ngi. Nangta ngi dei ban ïohi ka mariang kum ka ïing jong ngi baroh lang, ka ïing shongneh lane ka ïing basa kaba ker, kaba kdup, kaba ri ba sumar ïa ngi baroh lang. Baroh ki jait khun bynriew, baroh ki jait bynriew ki dei ban ïohi ïa kane. Ba ngi dei ban ïohi ïa ka mariang kum ka kmie, kum ka kmie kaba sumar, ba pynbit, ba pynbiang ïa ki jingdonkam jong ngi ki briew. Da ki jingbam jingdih, da ki jhur ki jhep, da ka um, da ka lyer, bad da kiei kiei kiba ngi ïoh na ka bynta ka jingim jong ngi. To ngin sdang ban ithuh ruh ïa ka mariang kum ka jingai sngewbha ka jong U Blei na ka bynta jong ngi. Bad ngi dei ban sngewthuh shai kdar ba ma ngi iwei pa iwei ngim lah ban khlad na ka mei mariang, lane ngim lah ban pynïakhlad ïa ngi ki briew na ka mariang katba ngi dang don hangne ha sla pyrthei. Ngi ngim dei shabar ka mei mariang. Ngi dei shi bynta na ki jingthaw ka jong U Blei kaba u la thaw ïa ngi bad buh ïa ngi ha kane ka mei mariang. To ngin sdang, to U Blei un pyndonkam ïa kiei kiei kiba don ha ka mariang. Ba ngi ïohi bunsien ïa kane U Blei u pyndonkam ïa kiei kiei kiba don ha kane ka mei mariang ban dup pynim ïa ngi ha ka jinglong doh kata ka nyngkong. Lada ka bam ka dih, ki jingthung jingtep, ki dawai dashin, kiei kiei baroh khoit na ka mei mariang ban dup pynim ïa ngi, ban dup pynheh pynsan, pynroi pynman. Bad U Blei pyndonkam ruh ïa ngi na kiei kiei kiba don ha ka mei mariang ban pynim ïa ngi ha ka jinglong mynsiem. Kane ka sngi ka dei ka sngi burom jong ka Eucharist Bakhuid, ka sngi burom jong ka met bad ka snam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga kwah ban ong ïa phi baroh ki paid Khristan Katholik kiba ngeit ha kane ka sngi burom jong ka met bad ka snam ka jong U Khrist, Corpus Christi, ba U Jisu u pyndonkam ïa u kpu bad ka waiñ kiba dei ki jingthung jingtep jong ka mei mariang ban pynlong ka jingbam jingdih mynsiem na ka bynta jong ngi, ba ma u u long shisha ka met bad ka snam ha ka dur u kpu bad ka waiñ. Bad man la ba pdiang ïa U Jisu ha ka Eucharist Bakhuid, u kpu bad ka waiñ, ngi dei ban ïohi ïa U Jisu ha ka mei mariang. Ngi dei ban ïohi ïa U Blei ha ka mei mariang. Bad kane ka dei ban pynlong ïa ngi ban kyntiew ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi sha U Blei, bad ban nang pynjan shuh shuh ïa ngi bad ka mei mariang, bad ba ngin ïohi ïa U Blei ha kiei kiei ki jingthung ki jingtep ha kane ka mei mariang baroh kawei. Bad kane ka dei ban ktah ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi, bad hangta ngin sa lah ban burom, ban ïada, ban sumar sukher ïa kane ka mei mariang. Bad khatduh ïa wai kwah ban ong ïa phi ba ha ka jingleh niam ki jong ngi bun ngi pyndonkam da ka umphniang. Mo, ka umphniang ban ai baptisma, jingpynskhem, ka umphniang ban kyntang lyngdoh, ka umphniang ban pynkyntang ïa ki ïing mane, ka um ba ki duwan ki dupat, ka umphniang ban pynsleh ïa ki bapang, ka kumta ter ter. Ki dei ka umphniang kaba mih na ka mei mariang, kaba U Blei pyndonkam kum ka dak ka shin jong ka jingpynim, ka dak ka shin jong ka jingpynkhiah, ka dak ka shin jong ka jingpynlong khun Blei, ka jingpynlong lyngdoh sha U Blei ruh kumta ter ter. Te na kata ka daw ngi shem ba kat shaba ngi phai ki jingthaw jong ka mei mariang kaba U Blei pyndonkam na ka bynta ka jingpynim ïa ngi ki briew ruh. Te na kata ka daw kumne ko para, nga kwah ban ai khublei ïa phi sa shisien, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh, khamtam un ai ïa ngi ïa kane ka mynsiem ban ïajan bad ka mei mariang kumba long u Francis Assisi Bakhuid. Ba haba ngi ïajan, ngi sngew jan sha ka mei mariang, bad hangta kan sa wan ka mynsiem ruh na ngi iwei pa iwei ban ong, ka dei ka kamram jong nga, ka jingkitkhlieh jong nga ban ri ban sumar, ban ïada bad ban pynneh pynsah ïa ka mariang bad baroh ki sawdong sawkun kiba don ha ngi. Te tharai ba ïadei bad kane ka topic te ym don hi ruh kiba kwah ban kylli kylli, bun kiba shu sngap na bynta ka jingmyntoi. Ngin ym ïa phai ruh sha ka jingkylli jong ki paidbah. Te nga tharai Father ym don ei shuh ban ong. Te shuwa ba ngin pynkut shu shim tang kane ka message ban ïakot. Sumar barabor ïa ka mei mariang bad kan sa pynkut ïa phi. Long barabor ki nongpynkylla, wat dum ap ïa ka jingkylla. Bad kumta ka sngi kumba ngi tip ka dei ka sngi ba ka pyrthei baroh kawei ka rakhe ïa ka World Environment Day. Hynrei kam dei ban kut tang mynta ka sngi, hynrei ka jingsumar, ka jingrakhe pynneh ïa ka mei mariang ka dei ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi, man la ka khyllipmat bad man ka por ba ngi mih na ki ïing ki sem, ngin kheiñkor ïa ka jingkordor jong ka mei mariang. Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei kiba la pynlut ïa ka por jong phi ban sngap ïa kane ka jingïakren kaba kongsan bad kaba donkam ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Bad khamtam na ka bynta i Father Jimmy Marngar, khublei shibun Father na ka bynta ka por jong phi bad ki mat ba phi la ai kiba shong sbai ha kane ka por. Bad sa shisien to shim ïa kane ka, khublei shibun bad thiah suk. Khublei ïa phi baroh. Khublei shibun Bah Hilar, khublei ka team jong phi. Khublei Father.